Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 4, ka dkhot 1 bad 5 haduh 9. Te mynta ko Israel, to da phikir ïa ki aiñ bad ki riti aiñ kiba nga hikai ïa phi, bad to leh ïa ki khnang ba phin dup im bad phin ïoh leit rung ban da khol ïa kata ka ri kaba U Trai, U Blei ki kpa tymmen jong phi, u la ai ha phi. Hei, sumar, nga te nga la hikai ïa phi shaphang ki aiñ bad ki riti, kumba U Trai U Blei jong nga u la hukum ïa nga, ba phin dup rakhe ïa ki ha kata ka ri kaba phin sa rung ban da khol ïa ka. To sumar ïa ki bad to leh ïa ki, naba kata kan pynkynmaw ïa ka jingstad bad ka jingshemphang jong phi ha khmat ki briew. Kine, ynda ki ïohsngew ïa kine ki aiñ baroh, kin sa ïa ong, da shisha ki briew jong kane ka jaitbynriew kaba khraw ki long kiba stad bad kiba shemphang. Te kaei keiñ kata ka jaitbynriew kaba don U Blei uba don hajan jong ka, kumba jan U Trai U Blei jong ngi ha ngi, kat haba ngi khot kyrpad ïa u? Kaei keiñ kata ka jaitbynriew kaba khraw kaba don ki aiñ bad ki riti kiba hok haduh katta katta kum kane ka aiñ kaba nga la pynpaw ha phi mynta ka sngi? To da phikir, to da sharai bha ïa la ka mynsiem, ïoh phi klet noh ïa kiei kiei kiba ki khmat jong phi ki la ïohi, ïoh ki jah lyngngaid na ki dohnud jong phi katba phi dang im. To hikai ïa ki ha ki khun jong phi bad ha ki khun ki ksiew jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 147, ka dkhot 12 haduh 13, 15 haduh 16 bad 19 haduh 20. To ïaroh ïa U Trai ko Jerusalem. To ïaroh ïa U Blei jong pha ko Zion. Naba u pynskhem ïa ki nar khang ki kherdop jong pha, u kyrkhu ïa ki khun jong pha. U phah hukum ha ka pyrthei bad ka ktien jong u ka par khala khala. U pynhap ïor kum u ñiuh langbrot, u saphriang ïa u thah kum u dpei. U pynbna ïa la ka ktien ha u Jakob, ïa la ki aiñ bad ki adong ha u Israel. Um shym la leh kumne bad kiwei pat ki jaitbynriew, kim tip ei ei shaphang ki aiñ jong u. Alleluia. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 haduh 19. Wat tharai ba nga la wan ban pynduh pyndam noh ïa ka aiñ u Moses bad ïa ka jinghikai ki nongïathuhlypa. Ngam wan ban pynduh pyndam ïa ki, hynrei ban pynbiang janai ïa ki. Nga ïathuh shisha ha phi, katba dang sah ka bneng bad ka khyndew, yn ym pynduh wat iwei i dak rit jong ka aiñ, tad ynda la pyndep baroh. Namar kata jar uba pynkheiñ wat ïa ka hukum kaba rit tam bad u hikai ïa kiwei ban leh kumjuh, yn ïoh ïa u uba rit tam ha ka hima bneng. Hynrei jar uba kohnguh ïa ka aiñ bad uba hikai ban leh kumjuh, un long uba khraw ha ka hima bneng. Ka Gospel jong U Trai.